pai ba pilih iba hagi ni kisni kiba menta ka jinga keren ya kata ka CAA ka CEA kai gani ka CEA ka ba ka sarkar MDA kong em ni kun ba ka CEA kan ya kanum trekam hamai ghalia lani ban exam ya kata ka CEA na mai ghalia kumno on pelat ya ka jing trekam jong ka CEA hang ni hamai ghalia ka bala ban long ka CEA kam day ka scheme sam ka CEA kam day ka scheme sam sembai nongrep bonong em nyin nam priang kanum trekam hangi em ka CEA ka day ka Citizenship Amendment Act ka jingpin kala ya kata ka an banlong traisnong hari India kadi kata balai lawan ra ya kata ka jingpin kala ya ka an banlong traisnong hari India balai namar ban penlong traisnong ya kinong Bangladesh kinong Pakistan kinong Afghanistan kibala de petcha India ko kipat ba kata kadai ka jingpen kala ka jingdon kamban pen kala oh Chief Minister juga Assam hong kumno ngin pen pre kampura ya gani ka anya po Assam kabumut kito barok ki kar Bangladesh kiba pet na Bangladesh sa India kiba dan Assam ngin penlong trash nong no eki lingba kani ka an kinlong no kinong India kinlong no kinong Assam tela dikilala abanlong kinong India ha Assam don an banyada eki bakinumrong sini sa jalaji emban mla nomor kita mla ban chupen bit banong baganum tre kam ka don kam nomor kata raw bangin pa yun nong elam uji uban lek ban dawa shati support Delhi ai hangi ka jingara ka babiang naga jing pentrikam ya gani ka balai ka ting naman nganong ipi hatol ni tip mangiki pai ba kanu kita ginong Bangladesh kita pet sa India hadu menta kat kum ga jing batai jong utau Abul Barkat ubri profesor juga economics department hapot Dhaka University wang batang hapdeng usnem kat kendai spaan rubusau hadu usnem arajar katlai ladon hadu kadway point lai million kinong Bangladesh kibala de patch India kadway point lai million kamut chispa katlai lak ko kipat babi chispa katlai lak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ni dan kanulak kung kajat meri idan tanggo bakhat san lak ay kay giban jala de kita kinong Bangladesh idan Assam arpo arsan lak bat ban penong ki kinong India bala daw taw Chief Minister upin song iki jaka kaput danglong bangin ekran ya kajat meri ko jini naga takaraw ko kipat ba ni don kam ban yo ikinong lam ki ba ijngai ki ba kam ijngai ban ya ka ba pat ba ula ban ni nilai inu pai ka jima ngala kren ni ka CB nadu kapor mengadang long Emily hapo assembly umdon weru Emily basuto kay kita ka CB ngalara ya ka ILP ngalara ya ka article 371 nrei ka ong tangga jing perta hapo assembly marwe umdon bakarsan day namar kata kadaw ko kipat ba ni sengye gani ka party halor kini ki nongrem ki bas kam bagi don kam ban pa yauni unong elam jigi bulek badetai hapo parmen monaem ni don kam shwa ba pinwan ra ya ka wat pat pentre kam ya kani ka an ha Assam bari kini ki jaga ki mabarjan ni don kam shwa ban yo ya ka an ka banyada